Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ka jingdon ki bayab na ka jingja shlei bashar khei ha Nepal kabalaja haka arpo henrio tarik nailar arja arpo henrio Kiew hadu sanspa sau po henrio ngut hadu bapenmi yakani ka khubor kidon palat khandai spa henrio po henrio ngut ki badang ja Rngai do ong katna disaster ka Nepal menta ka sngi tho diang katba ki bor badipet ka China kila pentip bakidon kumba sangut kinong shongshtong jongka ki bayab hate ka jingja palat khat sau hajar ngut kinong ajing rap lapha bandit ajing rap bat pelat im bat ban sei yaki met yap nakani ka jingja ka bashar khei na ka jingwan tuat ka Umsaw ka ba khlan bor hate kari kumbalai hajar hanyo spa sau pu ar ngut kibriu kibla yo pelat im kani ka jingja shaklin shop maryang ka ka wei ka ba sniu tam ha Nepal hadian ujumai ubahe haus nam ar hajar khat san ka US geological survey ka pentip bakadaw ka jingshlei kensan kadai naga jingtua ki luom tha hadian bakadam ha Tibet kala bethei ki bor pulit ka Nepal kila maham lupa ikinong shongshnong bakinong ki bahusyar yo kan sajab yang ka jingja basngosi unong aiktian katnat kambari kari India u randher Jaiswal ula pentep bakidon khat arngut kinong India ki bla yo ban wan phai shalakari henin kasngi Shushu ulia thu bakidon hendru pulai ngut kinong India ki batrei ha Trishuli hydropower project kilalat im na kani ka jingja bat kidon khandai pulai ngut kinong India ki badang sakut ha khaput bat ka China bat kila yo banjam lingba shan Nepal minta udong Shushu ulia thu bakidon lai spa ar phongut kinong shongshnong kari bat kumba shispa ngut ki badei ki tenrai na India ki ba ompat shimlatip satya shai kidon